sngewbha pi baro ki parlok nong page yakaniga channel ka Good News TV hakaniga step bat ngai khublei ru kumju ya ka Good News TV channel ka bala ai ngai kaniga lat ya ka bangen yo bani shimbanta haka bani sam ka tu kaniki benta na ka Ktien ki U Blei hakaniga step ka batmai ki parlok ki parabangi ki bi kalong ka step ka ba pernai ka step ka batmai bat ngai scam Abah ngila ki na kabetia ngi ken mau bagani ke sngi ka batmai ka sngi ka jing ai sngewbha ka jong dry ya ka jingim ka jongi bat namar kata bakalong ka sngi ka batmai nga kwa ru bangingin perkhat ya ka jing perkhat ke batmai ha ka rukom ka bangin yo e ka bat bhatam ka U Blei ula benta na ka benta jongi ha ka ni ka step ngadon tang khindiat e ki benta ki banginya sot na ka Ktien ke U Blei banginya puson lang kum ka jing ai men sim iwei pat ha ka ba day bat ka jingim ke jongi kum ki bange ha ka sla jong ka kendo mara shwa banginya pai shi ka benta akwa ban pen sngoi pi ka benta na ka Ktien ke U Blei ka badona ka gospel ke jong Mathaios ka Lyngdoh ka basan ka khot ka khat lai kalong ka benta ka baro ngila lendet le sim bat ka kyrteng jong ka jinga slok ha ka step ka lyngkot e kalong Pilong ka Mluh ka Pyrthei Ka Ktien ka U Blei ka ong pilong ka Mluh ka Pyrthei tila da kata ka Mluh ka kelablat no da an pen bhapat yaka nadu kata omdon kamshu yaka henry tangban bridge no shabar bat ban yu yaka hapo ki kijat ki brio U Blei un kirku leng ba ka jing pen pulei na ka Ktien ka ba ka jong u tongi na pendam lang ha ka jing duai ngiai ngu eme ku try leng ba jong ni ka step ka sngi ka batmai ka ba me mera pen yo ha ka jingim ka jongi ngiai ngu eme ku try bangi yo e ka ni ka lat bangin yo ban snap ban shash ko ru ye ka jing shisha ke ba na ka Ktien ka jome ngiai ngu eme ku try wara pedeng jong shibun ki jing e ke bangi hap ban ye kendu bat ban ya leng ba merang ailat yengi sa shi sin pan bangin yo ban snap ban puson ya ka Ktien ka jome try iarap yengi haba sedang jong ka sngi bangin ya daumen si mu jome bat bangin job ru ko try ya ki babun ki jing e be ki jing tenju ha ka jingim ka jongi namar ye kini baro ngingu ngidam bat ngipan ha ka kyrteng ka ba ka jome U Jisu amen ka bentana ka Ktien ka U Blei ka bangala pen sngo mentan ka bayatu yengi shapang ka Mluh jong ka Pyrthei lani bau try jing U Khrist wang pilong ka Mluh ka Pyrthei bat lada kata ka Mluh kala blat da an pen bhapat yaka haswa bangin ngam khindiat ha ka jing keren ka jong try jing U Khrist ngakwa bangin pet yaka ni ka benta ka ba kongsan e ka bala sot hangni bat kata ka long ya ka Mluh parlok habang ye keren chapang ka Mluh kalong ka ba sngo phla hadu kata ba bun sin le sing ngim khen ye kani ba kalong ka ba kodor henry lada phi pe yaka na ka ni ka jing tho ha ka Ktien ka U Blei ka ye thu yengi ye ka jinglong ba kongsan le ne ka balong significance ka jongka kamlu kalong ka mar ka ba don kam tam bat ka ba kodor tamru kham tam habang ye kren ye ka bam ka di ha ki sngi ka jongi ki ba manla ka sngi mudor mapi larangin bam ye kanu ka jing bam ha ka jing bam step la ne ka jing bam meet la ne ka jing bam sngi la ne ha ka no ka por ka jinta ka bala shet bang kat no larang ngishem ba kamlu kamdon hangta kanlong da shisha ka ba pen blat no ye ka jing bang ba ka jing la ka jongi ban shet bha ye ka ta ka jinta bat kalong ru ka ba phla banalor ba kalong ka ba kodor ha ka jing im ka jongi ban ka sngi ban ka dei pat ru ha ka ju ka por ka mar na ki mar baro ki bangila ban ong ki bangi thiet na ki yo ki hat ki jongi ba kalong ka mar ka ba tat bha ba kalong ka mar ka ba la ban yo ba kot bor da manu ru ban thiet eka lani la ban ong ba kalong ka mar ka ba penyo ba penyarengkat lut ya ki babun ki briu ki ba shong ki ba sa hasla jong ni kendo haka ba ye deibat ka Mluh ngi shem hangni ba kam don ke jing khen kirpang yanu la pilong ki baduk ne ki ba riuspa ki ba rit ne ki ba kraw ki ba start ne ki bom start kumju baro ngi pendon kam ye ka na ka benta tang ka wei ke jingthmu kata kalong ban pen bang ya ke jing bam ke bangi ngi bam
Kamlu ka don ru kata ke jinglong ka pher na ki wei pat ki mar ba na ki wei ki jingshet ladap ban shet ki phila ban mat ye ke jingbang ne ke jingbam bang jongki da ka ba phiyo ban kta la ne ban mat ye ke ta ke jingbam ke bangi shet kat ba kamlu pan anda phila dep an pendon kam ye ka kalong ka ba phla kalong ba phimyo issue ye ka phimla ban kta la ne phimla ban yo i dal ke jongki khamat Henry ka bakham skotanat pekalong bapila ban sngotu pat ya ka jingdon ne ka jingbom don ka jongka hakata ka jingta ka bapipishen kamlu ka don sakawei ka jinglong ka bapla ka mangalay ong gamalay tu mantan kaya rap ban penne khamslem ya ka do ne ki no kinu ki jingbu ki badon kam ya kamlu lane ka longru kum ka sbo ka bala pendon kam ya ka haga jingtho ka babyang bha ban omduna lane ban tam than Kani kamlu kalong ka bakodor hadu kata-kata wat nadu kipor ki bamenswa ha ka Bible. Bat la nyawi ka bakalong ka bakodor hadu kata-kata ki Greek laong ba ki nget bakamlu ka doni ka jinglong ka bakentang lane ka bakinjablay. Bat ki Roman hateng-hateng ki Jusiu ya ki sipai ki jongki da kamlu. Bat laong ba unu usipai ubam pendap hok yala ka kamram umlong ubadai hok ban yo ya kamlu ka jongu. Parlok bagi para bengek kibiit. Hakani ka step nga kwa begini pusan kindian. Habaya day bat kani ka jing kordor. Jong kani ka melu. Haka jinget ka jongi kum ki Kristan. Ka ay ka jinget day bakani ka melu ka don. Bat ka jingim jongi ki bengek. U Jisu ti ulah keren syai. Bakumba ka melu kalong ka badon kam ye ki briu. Kum taru kum ki Kristan. Ngidon kam banlong ka jingkirku. Ya kitu ki badon saudong jongi ngilayat haki sngi ki por haki jingim ke jongi ki baman la ke sngi ka babun sin ki jingpen shoi ki bawan ki juong bat ki ju hikai ba compare la philong kumno ru ngilong kumju hi badon lele ki balami ki jing hikai ki babatai bawat ke jinget ru compare phinget yano namar bangilong kumju banginget ya uju hi U Blei but kabakham sngosi isu kalong baki don ki bapenya seriem yauni U Blei uba uba ngingi shakri ba uya seriem ba uya day ba uya ringkat dor bat ki wei pat ki Blei ki ba ki wei ki bampat itu ya U Blei uba ki mane U Jisu ulah keren syai hangni bakam Mluh kalong ka badon kam ya ki briu kum taru kalong yang ki Kristan bangi don kam ban don ya kani ka jing bang ka jong Khrist ha ka jingim ka jongi don kam ban pen bang ya ka jing don ka jong Khrist ha ka jingim ka jongi khnang baka jingim ka jongi kan long ka jing kirku na ka benta jong kita ke badon saudong yangi ka jing hikai na kani ka jing keren ka jong Jisu kalong bakan mau baka dai ka Mluh ka pen bang ya ka jinta ka bangi ngi bam bat ka dai ka jinget baka jing don ka jongi U Khrist ka bapen itanat bat ka bapen bang ya ka jingim ka jongi baki wei kin yo i ya ka dor ka jong try ha ka jingim ka jongi kumno ngin le te namar kata bangin penya hap ya ka ni ka jingdon lane ka ya ka jingdon jong ka Mluh ha ka jingim ka jongi ki bangai da kumno te ngin le ki bun ki jingkeli ki bami akini ki singi kai ka bangang don kam ban le khnang baki wei te kin yo tip baki yo mat ka jingbang ka jong try na ka jingim ka jongi ka bangala ban ong ni kalong da ka bangi ya ka jingim ka ba U Blei da ka bangi longru ka nuksa ya ki wei bakin itu ya U Blei ngidang sudap benekren bat wei parlok ki bawang ba haka jingya lenti bangi let bani slop ya ki babun ki balangop bat ki bala kirni ha ki babun ki jingmlin Henry bun sin ni shapting bahaka jaka ka bakita ki ba kirni kin kela ka bamon yo ngi kum ngop pan ban ya ladi bat ngi long lang kum balong maki balai ka don ka bakum kata ka jingong ka daw ka long baka jingim ka ba U Blei bat ka jingim ka ba don U Khrist ka jingim ka jongi kamlong ka bala bang Mluh ba lane kamlong ka bala dab renyang ha U Khrist ngakwa ban ai ka wei ka nuksa na ka Ktien ka jong Blei ngiken mau haka kitab Genesis kalenong ka balai pakandai ka dekot ka banyo tu kat ar laya tu khana yangi chapang uwei usamla ubadon haka hapdeng ka jing yale ka ba kraw hadu kata ka jing pen shoi ka banganget lada ka ja haki sngi ka jongi ka bamenta lane yanu nangi
kan long kaba hadu kata-kata bangin light nakaba ngop hakini ke jing pensoi u Joseph haka kitab Genesis laong bola job ke jing pensoi kaba tam haka jingim ke jongu kumusamla baru Joseph ula job da kaba ule kumno da kaba ula petkrat nakata ka jaka kaba ulangat haka ta jing pensoi usngau tu balada upen slam ban shong hangta lane ban don haka ta jaka kaba kani ke briu kalat dang bat kala persang ban pengop yu unom la le si ban light nakaba ko ngu kumta ban pen light nakaba pen blood ya kata ka Mluh kaba don ha ke jingim ke jong u Joseph ula ong haladi baka deyanga bangan krat no bangan pet no nang ni kenang baka burom bat ke jing bang ke jong ke jing don ke jong u Blei ha ke jingim ke jong u kan yai ne bat kan long kum baka long haladi ula rai ban rikoi uong haladiru ba utip biang-biang ye kata ba anam don kiwei ki ban yui la ki ban tip anam don ki brio ki ban bena syapang kata ka kam la da mencur ban le Henry utip tang kawei ba ka jing yui ke jong u Blei te anam la ban buri naka namar kata usgau tu ba u Blei te u bala tip ye u nadu ba udang long tangkum ukun kena hadu ba unda long uza usamla rang ba usamla ubadoni ke jingkit kli na ka benta u kenrat u jong u hangta u tip biang-biang ba ya uni u Blei u bala penyo lut ha u ye kita baro baru bala don ringkat lenter bad u uromla dalele ru ban pen belat no ya kata ka dur ke ba bhabri u ke jong u da ka bangop ke te ke jing pensuai kumta parlok ken mau ye kani ka we ba ka Ktien ke jong Blei ru ko ong ka gospel ke jong Mathaios ke lanong ka ban riu ke khot ka basau ya ka ba phile ha ka bari an ainam ha ka ba pau khaddu ya kwa ban ken tu lang yengi baro ki ba pet ye kani ka channel la kani ka step kamlong ka ba yengi bangin nget ye ki jing hikai ba ki jing batai ki ba bun chai ki ba bun rukom jong kani ka Pyrthei banong bangilong ki ba biang kum bangingilong you are perfect the way you are. And we ka jing shisha kalong. Bangilong ki ba biang. Lara uta upangi ngideban petiang ha ka jingim ke jongi udon pat ngi. Lara U Khrist ulong ka pedeng bat ka pang pedeng jong ka jingim ke jonga ke jong pi. Kata ka ka jingim ka bangila banong ka babiang tam bangin ya hasla jong ka kendo. Do Blei un iarap. U Blei un kirkulang yengi. Leng ba jong kini ke jingas lok ke ba lyngkot kini ke stem kenang bangin la ban long ke jing shai bat ngin long ru ka Mluh ka ba penbang na ka benta kini ke Pyrthei ke bangingi im u Blei un kerku na ka benta ke burom ke jong u amen tong ina duai drying it away me kini ke por leng ba kini ke jingas lok ke ba lyngkot leng ba jong kini ke step ba kin yo jaka kena try be ya ka we ka men sim ka ba kodor ka ba snap bat ka ba shash kore me balada don bun ru kena try be bakan long ke jingkerku na ka penta jongki kenang bakin yo mat ko try ye ke jingle bha ba ke jingle hla ke jome ha ke jing im ke jongki pendap pa me try do man sim kenang ba ke jing bang ban ban sakhi ye me ki sngi ki por baro jong ke jing im kan ye long ka phang bat ka mat ka ba kongsan jong ke jing im ke jongi kum ke bengai ka buram bat ke jingu ya shame try kyrteng ke jom U Jisu ni duai amen